Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People, South West Khasi Hills District, da ka jingsngewkhia bad sngewlem halor ka jingjia shahbat bording iwei i heprit ba dang 3 snem na ka shnong Mawkohphet, ki la leit ban ïakynduh markhmat ïa ka Deputy Commissioner jong ka district bad kyntu ba kan shim khia lem halor kane ka jingjia. Ïa kane ka jingleit ban ïakynduh la lam khmat da u General Secretary ka FKJGP South West Khasi Hills District, u Bah Balse Kharbani, bad haba kren ha ki lad pathai khubor hadien ka jingïakynduh bad ka Deputy Commissioner jong ka district, u la pynpaw ba kum ka seng ka la dep ban pynsngew halor ki artylli ki mat kiba kongsan, ba kum ka khlieh duh jong ka district kan shim khia ban pynsngew ha ki bor kiba halor, kata ïa ka sorkar lyngba ka tnat bording MEPDCL, ba ka dei ban ai bai lut ksan na ka bynta i heprit ba dang 3 snem ka rta, da kaba ai ïa ka lifetime compensation kaba long man la u bnai, ka bai bam bad ban ïarap ban buh da ki kti kiba shu buh ne ki artificial limb, khnang ba ynda ka la heh lashai lashisngi kan long ka jingïarap. La ïathuh ruh ba na ka liang jong ka Deputy Commissioner South West Khasi Hills District ka la kular ba kan sa leh ïa kaba donkam bad shim khia halor kane ka bynta, da kaba kan sa phah jingthoh sha u Myntri ba dei peit ïa ka tnat bording. Ha kane ka sngi na ka liang jong ka seng ka la maham ruh ïa ka tnat MEPDCL ba kum kine ki jingjia kim dei shuh ban jia nangne shakhmat, bad lada jia biang ka seng nangne shakhmat kan sa leh ïa kaba donkam. Ka seng ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba jur ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba la jia hapoh ka district ka jong ngi, ïa iwei i heprit nangtai na shnong Mawkohphet. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi maham da kaba tyngeh ïa office namar ngi ïohi ka jingleh torti jong ka office MECL kaba la buh i transformer khlem ka jingker ka jingda, kaba la shu buh la ka buh kumtu. Te ngi maham nangne shakhmat, ngi ngeit ba kan ym jia shuh nangne shakhmat. Hynrei lada dang ïohi ba kine ki jingjia ki dang jia nangne shakhmat, na ka liang jong ka seng ngin leh da kaba tyngeh. Te ngi maham jur ïa ka office MECL ba kan shim ka jingkitkhlieh na ka bynta jong kine ki jingjia. Ki wan ïakynduh ïa Deputy Commissioner jong ka district ka jong ngi, ngi sngewkmen shim ta ba ngi la ïoh ban ïakynduh ïa u DC haba ïadei bad katu ka jingshahbat light transformer jong katu ka khnai shapoh Mawkohphet. Te ka jingwan ïakynduh jong ngi hadien ba ngi la ïakynduh ïathai sani bha bad ki bahaïing hasem. Te na ka liang ki bahaïing hasem ki la pynpaw ïa ngi kum ka seng ba ki angnud ba na ka liang ka sorkar ba ka dei ban ïarap da ka life compensation man la u bnai da ban ïoh bai bam. Bad kaba ar ka long ba na ka liang ka sorkar ka dei ban ïarap ban pynbiang ïa artificial, ki han artificial, khnang ba ynda la heh la san ka pynsuk ïa tu khynnah da ka khamtam da ka leit shabar ne tai. Te ïa kine kiei kiei kaba ngi la dep ïakren ki bahaïing, te mynta ngi la wanrah ha DC ban pynsngew ha DC, ba ka DC kan pynsngew ha sorkar ba kita ki jingangnud jong ki bahaïing hasem bad lyngba ka seng. Te na ka liang ka DC ngi sngewkmen namar ba ka la pynsngew ïa ngi, ka la pynhun mynsiem ïa ngi ba ka ong ba ïa kane ngin sa phah kyrkieh noh ha ki bor ba dei peit ban leh kaba donkam. Bad ka la kular ruh ba kan sa ai noh da jingthoh ïa u minister ba dei peit jong ka MECL. Nangta kan sa kular ruh ban ong ba ban sa ïakren ruh na bynta kito ban pynbiang ïa ki artificial, han artificial kumba ka jingkren. Te na ka liang ka seng ngi sngewkmen ba na ka jingkynduh jong ngi na ka liang ka DC ruh ka kloi ban ïatreilang bad ngi kum ka seng, khamtam ban ïatreilang bad kito ka ïing ka sem kaba la mad ïa ka jingjynjar jingshitom. Te na ka liang ka seng ngi kyrpad ruh ïa ka sorkar ba ym dei ban shim seng ïa kane, ka seng kan sa bud dien, lada ka sorkar kan kut ta ka jingïakren ruh, na ka liang ka seng kan ym shong khlieh kti, ka sa nang ïa bud dien nangne shakhmat.